ka ke banja ya ke Manchester City Shiliang ka kejat kala kenria anak na ka Champions League priang sngau ba ye phiki para lo ki bajus ngau tenat ban pet ye ki video hakane ke channel kejing kerpat ye phi lada phempat da ban subscribe sngau ba se ban subscribe ya kane ke channel haka jingala ka playoff ban yo rung cakarau 16 haka Champions League ha pedang ke Real Madrid persya ya ke Manchester City haka ne ke jingala kai kalong shisha ke jingala kai ke ba internet bat ke ba shangshit ba hadu kata haka ba kiru it football hasat lak ke partai ki kwa bat up khimi lenti ya ka ne ke jingala kai makin yo pet ya ka ha ba phai shkane ke jingala kai baro artli ki kenhon ki letrashitom bat ki le khon tung e ba ha pedang ya pan kham tam ya ka Man City jaj bakade haka yeng jongka kala persyang hikat bala ban le ba bat ban trashitom haka ne ke jingala kai ban pen ya ka sap ka bakadon ka jing tibet bat ka jingla ka jongka ha ba pet ero ya ka possession dehi ka Man City ka ba kham tam ya ka Real Madrid haka ne ke jingala kai haka ba ka Man City kala yo hadu 100% kat ba ka Real Madrid pat kayo tang 100% ngiyo iro ba ka Man City ya le ka jing terang bat ka jing angrot bakan job haka ne ke jingala kai kaya kersoi ba haka Man City haka ba dai haka minit ka ba khat khandai kala yo shwa ban pen khi ya ka jar ling bau Erling Haaland ka ba kham sngau tanat shosho bat ka ba pen kemen yakin ong kersan jong ka Man City haka ba ka Man City kala la ban tek lakam yakan ne ke jingala kai hadu ban dakut jong ka kelas step de ka batam chikol ya ka Real Madrid henre hab peteng ban yele kai haka kala ka baar ka Man City kadang persyang ni kat bala ban yada ya ka ne ke chikol ka ba kala yo ban tap kenang ba ka Real Madrid kan am yo ban pen phai ya ka rengkat ke jingada bat ka jing terang ban yo biang bat pen khi e ka jar haka ne ke jingala kai pen ban dai haka minit ka ba henru pheu ka Real Madrid kala yo ban pen phai ya ka ne ka kol ling ba Kylian Mbappe haden juga ne ka kol ka Man City kala trashi tamba hado kata badai haka minit ka pheu kala yo e ka penalti haka ne ka jingala kai haden ba Foden ula sha penor hapo area kol bad ya ka ne ka penalti la shoot ya ka dau Erling Haaland haka ba sham pen le lo ai ya ka ne ka kabu ka ba ula yo ula penrung hibet jelang ya ka bol sepo jong ka kol henre ka ne ka kol ka ne tang henru minit haka ba haka minit ka pheu henru ka Real Madrid ka le yo biang pen phai ya ka ne ka kol lengba Ubidias haden ka ne ka jingala kai ka lang shisha ka jingala kai ka ba internet bat ka ba ihun shisha haka ba baro artli ki kenhun kidang persyang hi ban yo biang bat pen khi ya ka jar bat kham tam kidon ni kata ka Man City ka jing terang bat ka jing angnot bat ka Man City ya le haka ne ka jing ya le kai kat ba ka Man City ya le ka jing terang bat ka jing angnot kadang yai ka soi ba hapo jong ka Man City pen ban ka Real Madrid ha chwa ban kut no ka jing ya le kai kala pen lip rong sendon bat kham tam ngak da unar saw kala dung ya ka Man City jong ka Man City haka ba kala yo ban thep ya ka kol pen job haka ne ka jing ya le kai lưng ba ujut Bellingham kata hake minit ka ba khandai plus R ka bala pen long sendon ya ka Man City bakan syarem haka mat jong ka Real Madrid haka yeng jong ka Man City haka ne ka jingala kai dalai la arkol lưng ba ka ne ka namrem om tip sho ka e ka banja ya ka Man City haka ba Shiliang ka kjat jong ka kala ken ria ano na ka ne ka Champions League henre ka rai ka ba khado jong ka Man City haka ne ka Champions League ka dai haka arpheu tarik jong menta ubnai haka por chi baje chiteng haka por chiteng senya hala yeng jong ka Real Madrid sakawai pat ka jingala kai haka Champions League kata hapneng ka PSG persya ya ka Brest haka ne ka jingala kai ka PSG kala khori ka nam job haden bakala la ban pelem ya ka Brest dalai la not goal kat ba ka Juventus pat kala khori ka nam job haka ne ka jingala kai jong ka Champions League haden bakala la ban pelem ya ka PSV da ar la ka wai goal bat ka jingala kai pat hapneng ka Dortmund persya ya ka Sporting haka ne ka jingala kai ka Dortmund kala khori ka nam job haden bakala la ban pelem suk ya ka Sporting haka ne ka jingala kai hado dalai la not goal Kublai Shibon ya peki para lok ki bajis ngau tenan ban pe ya ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video Kublai Shibon